khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union Tyrsad Circle hynne ka sngi ka la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ka tnat pule puthi ka jylla, u Bah Lahkmen Rymbui, na ka bynta ban dawa ha kaba ïadei bad ka jingdonkam jong ki paidbah ka thaiñ, kata ban kyntiew bad ban buh noh ïa ka Science bad ka Commerce stream ha ka klas 11 bad klas 12, khnang ba ki khynnah pule ka thaiñ kiba duna ha ka ïuh ka kot kin ïoh ban pule bad kham ïoh jingmyntoi. Haba ai jingkren na ka liang ka seng, ki la pynpaw ba katei ka thaiñ ka don tang kawei ka skul kaba la kham slem bad kaba la kynjoh sha ka 50 snem, kata ka dei ka Tyrsad Higher Secondary School, kaba don tang haduh ka klas 12 Arts. Na ka liang ka KSU ka la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkmen hadien ka jingïakynduh bad u Myntri ka tnat pule puthi, bad ka seng ka la pynpaw ruh ba kan ïai bud dien ha kaba ïadei bad ka jingkyntiew ïa ka pule ka puthi hapoh ka thaiñ. Ki la ong ruh ba ka thaiñ ka donkam ban kyntiew shuh shuh ïa ka pule puthi naduh ki secondary school, higher secondary school bad haduh ki degree level. Te na ka liang jong ngi ka KSU Tyrsad Circle ha kane ka por ngi sngew ba ngi wan kynduh mynta ka sngi ïa u Bah Lahkmen Rymbui, u dei u Minister jong ka tnat pule puthi halor ka jingdonkam. Haba ka seng ka la ïohi jingdonkam jong ki paidbah, haba ïadei bad ka jingnang kiew, haba ïadei bad ki khynnah pule ka dong ka thaiñ, bad kham bun ki khynnah pule ha ka thaiñ ka jong ngi, ki dei ki khynnah ki wan na ka dong kiba duna, ka dong ha ka jingïoh. Te dei na kata ka daw na ka seng ngi la donkam palat ka jingpyrkhat ka jong ngi, kynhun ba ngi donkam ba ka la dei ruh ka por ba ngin dawa noh ban buh noh ïa ka science stream ha ka klas 11, klas 12, nangta bad commerce stream, khnang ba ki khynnah pule jong ka thaiñ kin suk haba ïadei bad ka pule puthi hangtei hapoh Tyrsad. Te kaei ka bynta kaba na ka liang jong ngi ka seng pule ka long ba ha ka jingmir jingmut, ka jingpule jingmut jong ngi, ngi la sngewdei ruh ha baroh shi katta ba na ka liang jong ka haba ïadei bad ka pule puthi hapoh ka dong ka thaiñ, ngi ba ka don tang ka klas 12 Arts hapoh Tyrsad Higher Secondary School. Kumta na ka liang jong ngi, ngi sngewdei ruh ban pynsngew ha i Minister ba ban kyntiew kyrdan noh, lane ban plie noh ïa ka BA Arts stream hangtei hapoh Tyrsad. Te khnang ba ki paidbah ba kin lah ban kyrshan da ki jong ki khun, bad haba ka don kaei kaei bynta kaba don hajan ka jaka pule, bad kata ka long ruh ba ki baduk basuk ba wan na ka dong ba duna ka ïoh ka kot ki lah pat ban ïaid shakhmat lane ban pule shakhmat ïa ki jong ki khun. Te ha kane ka bynta ka jingïakynduh jong ngi mynta ka sngi bad Minister ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bad ka long kaei kaei kaba sngewkmen ïa ngi kum ki nongïalam jong ka KSU Tyrsad Circle baroh kawei. Te kaei ka bynta na ka liang jong Minister wat la ym lah ban kular ruh, hynrei ngi don pat ka jingkyrmen ha ki sngi ki por, bad na ka liang jong ngi ka seng ngi sngew ba ngin ïai bud dien ïa kine ki pateng ban nang wan lane ha ki sngi ki ban nang wan, ba khnang ba ka pule puthi ngin lah ban kyntiew kyrdan pat ïa ki skul, na ka kyrdan jong ka skul sha ka kyrdan jong ka secondary, sha higher secondary school bad kumjuh sha ka degree level, khnang ba ki paidbah jong ka thaiñ kin lah ban suk ha ïadei bad ka pule puthi. Bad ngi khmih lynti ruh ba kaei ka bynta kaba ngi wan mynta ka sngi bad ngin nang lah pat de ban bud dien, bad ngi khmih lynti ïa u soh ba ngi wan mynta ka sngi dei ka jingjop. Haduh mynta ki dang don tang hapoh, haduh mynta hapoh Tyrsad ki jaka pule dang don hapoh haduh klas 8. Kumba long mynta naduh snem ïa ba. Ka liang jong, na kumba ngi i na ka liang jong ka seng hapoh ka dong ka thaiñ jong ka Tyrsad hi baroh kawei, ba ïa ka skul jong ngi te ba ngi kum kawei kane ka skul kaba la kham slem tam hangtei hapoh thaiñ Tyrsad, ka dei ka Tyrsad Higher Secondary School. Te kaba la seng ba la kynjoh sha ka 50 snem ka rta, bad haduh ka mynta kaba ngi i mynta ba ka dang don tang hapoh klas 8, bad ngi khmih lynti na ka liang jong ngi kum ka seng ba kaei pat ka bynta ba kum ka seng ngi kwah pat na bynta ban kham pynsuk ïa ki paidbah kiba wan na ki longïing ki baduk, bad kaei ka bynta kaba ngi kwah pat ban long ban don noh ïa ka science bad commerce stream hangtei hapoh Tyrsad. Seng ngin ïai ruh sha kiwei ki bynta kaba ngin sa phah copy ruh sha u MLA jong ngi Bah Eugeneson Lyngdoh, nangta sha u Chief Secretary ba dei peit ïa ka, Additional Chief Secretary ba dei peit ïa ka jylla hi baroh kawei ban ïarap lem ïa kane ka bynta ban kyntiew lem ïa ka pule puthi ha ka thaiñ ka jong ngi.